U MLA ka Jowai Bah Wailadmiki Shylla hynnin ka sngi u la plie ïa ka Urban Health and Wellness Centre ha Iawmusiang. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Bah Wailadmiki u la ong ba ka jingplie ïa kane ka shlem ai jingsumar ha ka jaka ba don ka ïew ka long ban pynthikna ba ki nongshong shnong bad ki nongwan ïew wan hat kin lah ban ïoh ïa ki lad jingsumar da kaba suk. U la pynshlur ïa ki paidbah ban shim kabu ïa kane ka jaka ai jingsumar ba kynthup ïa ka jingïakynduh ïa ki doktor na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsyllok ha kano kano ka por ba ki donkam. Te te daw ne liang yong i da thoh lad i bad nga sngewkmen ne ka sngi ïa wa da ïoh i wai ïa kane ka Health and Wellness Center heini hapoh Iawmusiang. Bad kam wa da ong ka doktor ntu, sngewkmen wa ym toh hi dei dukat ïa ki nongshong shnong ïa ka Iawmusiang, kat em wa ha Iaw. Khamtam bun ki nonglai nongwan, bun kini ki wa kjut u chitom, khamtam ka sor tip ba phi man ko khynnia. Te ym toh ko suk lada em ko bun kjut, lada em ko collapse te pyrdi Iaw, ym toh ko suk u ïai wut wut u rah sha ki hospital. Hynrei da ka jingem yong kani chibun cha u ïarap ko ïa kini ki nongshong Iaw bad kam ki paidbah ki wan wa lai hapoh kani ka sor Iaw. Ka Ri Bhoi College ka la khliap noh ïa ka jingrakhe